jingkiew dor ki mar ki mata la dei ka por ban pynïap ïa u duk u rangli. Ka jingïapher ka dor bad ka jingkiew ka dor kynsan u khaw ka buh ïa ngi ki paidbah ha ka jingeh. Balei u khaw u kham rem dor arshah ban ïa ka por lockdown? Balei kiew dor jan man la ka taïew? Katba ka bai bylla jong ngi pat ka neh kumjuh 350 lane 400 eh. Ka mut ngi bylla shi taïew shi taïew, ngi tang bai jhur ngim ïoh, ngin wad bai dawai. Lada ka kut bad ka long tang kumne, ka buh ïa ngi ki paidbah ha ka jingeh. Balei kane ka sorkar kam lah ban tuklar? Ngi jied khnang ïa phi ki nongmihkhmat ban ïasaid ïa ka bynta ka jingeh jong ngi ki paidbah. Ka sorkar ka la dei ban tuklar. Lym kumta ka buh ïa ngi ki paidbah ha ka jingeh. La ka long tang kumne, la jynjar ïa ngi kiba duk.